Ka dei artat ha kane ka jaka kaba ki Khasi mynshuwa ba ki sneng ki kraw ïa la ki jong ki khun ne kumno mama? Hooid. Ki sneng ki kraw ïa la ki khun ki kti. Sawdong kane ka lyngwiar dpei. Ki ïa shong syaid ding kumto. Ha kato ka por long noh, ki briew ki dang sngap ïa kaei kaei ka jingsneng. Ïa ka tin hok, tin sot, jong longshuwa mynshuwa. Hooid, hooid. Phi ïohi kumno mama ha kane ka juk kaba mynta bad kum phi ba la ïohi ïa kato ka juk kaba mynshuwa bad ïa kane ka juk kaba mynta ruh phi don lang bad ngi. Te phi ïohi kumno? Halor itai bynta khyndiat phi lah ban batai. Oh, ka juk nga mynta te ba u lah shu batai na u phla ka pyrthei. Namar ka juk ba mynshuwa te ka sneng ka kraw ka ïoh na kmie kpa. Mynta pat kmie kpa um lah shu ban sneng kraw ïa ki khun, namar ki khun leit skur ki leit kylleng shu long pyrthei. Ïa ki ïing. Ym lap khun hok shuh te. Ym ju lap khun shuh mynta te. Khun shuh. Ki la ïa beh ka jingnang jingstad ha. Kamai, kamai. Ki don ruh kiba beh kamai. Ki ïa tip hi ïa ka jinglong ka pyrthei ki ïa tip hi. Sto ka seba ki ïaid. Ïa ma hi. Ka la kor burom kan. Ka shong hi ha ka jingstad jong kita ki khun. Shong hi ka jingstad hi ma ki. Hooid. Ki ruh ba ksing mynshuwa ki long shu thiah syaid ki la ïa teh ktien. La ïa teh ktien bad ka bad u la samla. Te ka kynthei ka ong te ap shuwa ka wat pu ïa shong kurim kein. Shu ïa thiah syaid kumto ka haduh ban dap shi snem ar snem shu thiah syaid ni la kata ka por kaba la ïa biang ïa ktien ka bniat. Te ka ïa khun ïa ktien ka la biang hi shong kurim. Kumta mo. Kumta. Ha kane ka juk kaba mynta ka mut ki briew ki dang shu ïalang samla. Bad ha kato ka juk ka jong ma phi. Ïa, ha kato ka juk kaba ma phi pat de ki shu ïa thiah syaid. Thiah syaid. Mut ka la shong kurim mut khein sang. Ta ka sang ka ma. Mut ka haba sang, na pynemkam ni ka sang, mut ka sang. Haba pynemkam. Shu buh mama lada bakla kum kata ka por lehse kan jia aïu ïa ki briew. Lada bakla kum kata rong ka la ïoh khun ki khun kim ïa khlaiñ kim ïa. Kumta mo. Ka don imat. Khurap ïa ring ring khoh. Te don kiba ïa ïap don hi. Ba phi ïa leh ïa kam ba sang ba ma. Kata. Te hynrei mynta nga ïoh te ym long shuh kum kata. Ym long shuh kum kata mo. Ba ksing mynshuwa la ïa ong shi snem, la shi snem. Ïa ibit ibiang lang phi men shong kurim ban ne u briew. Ba kane ka briew. Te tang ba ong kmie kpa. Wat pu sngewkha ïa thiah syaid wa kumto. Na dap shi snem snem ba kata phi pat biang. Pat biang kata phi tmu ïa shu ïa thiah syaid wa kumto. Dep kata ka por ïa kut kumba shi snem ar snem. La lar kata ka por ong hi kmie kpa to khun la biang sngewkha na. Kaba mut ha itai i por ba thiah syaid kine ki kmie ki kpa jong kito ki peit bha, ki peit bniah bha ïa ka jinglong jong uto u shynrang ne kumno ne? Em, kim ïa peit bha, ki ïa thiah kumto, ïa dep kumto, ka tang ba long ki ïa bat ïa kata ka tin kular. Ïa bat bha ïa kata ka kular, kaba ïa kular bad u kmie bad u kpa. Te ki ïa thiah kumto, mut ka ki bat artat ïa kata ka sang. Kata ka sang. Mut ka la ïa sngewkha kulmar, mut ka ki khun ki rai khoh. Ki jingdot ki suai, mut ka phad. Mut ka ym ïoh hok jingkoit jingkhiah. Long ba ki shu phah ïa ki ba kin tang ba kin thiah syaid. Thiah syaid. Te, kaba mut ba ki peit pyrman bha kin ïa ka jinglong jingman jong uto u shynrang ïoh u dei u briew uba sniew. Te kin beh noh ka dei ha kata ka dur tharai. Kata ka dur. Kaba mut ïoh kin peit shuwa ïa ka jinglong jingman jong uto u nongshongkha. Nongshongkha. Kaba mut, hooid. Kaba mut lada dei uba sniew kim shah ïa ki ba kin long kum u pyrsa kurim ne. Ym long kum u pyrsa kurim. Hooid. Ka dei ha kata ka dur, kata ka thiah syaid ka dei ha kata ka dur. Long kumba ha kane ka juk ka jong ngi mynta ka dei tang kum ka jingshu ïalang samla. Ïalang samla. Long kum ïalang samla briew ba pyrthei mynta. Ïalang shi bnai ar bnai, shi snem ar snem. To mynshuwa ïa thiah syndon. Ïa thiah syndon bad ka bad u. Tang ba kim shong kurim da lei. Oh. Kata te kaba nga lah ban ong kumno, kata te ka la dei kata ka shongkha shongman kaba khuid kaba suba haduh kata kata. Haduh ba kito ki kmie ki kpa kin ibit imbiang ïa une u nongshongkha. Ibit imbiang ki ïa hun. Ba kin ïa shongkha. Ïa hun kmie kpa ki. Te u kmie u kpa u ong kumne, u ong khun wat ïa shongkha ko man namar ba kane ka dei ka sang ka ma. Shongkha phi khlem pu ïoh ka bor na ïa kumei kupa te ka mut ba kita ki khun ki tiew phi lada ïa bakla phi mut ka ki ring nyngkhoh ring sdot. Kim koit kim khiah bha. Sha marai lar sa jingïap lar hi. Ka jia shisha kumta lada shu buh ki. Ka jia shisha. Lada ki pynkheiñ ïa kata ka aiñ. Pynkheiñ ïa ka aiñ ka jia shisha mynshuwa ka. Mynta te long shuh mynta. Mynta te long shuh. Haba ngi phai pat sha kane ka juk kaba mynta phi i kumno mama na ka liang ka jong phi? Phai ka juk mynta te ma. Oh. La shu tom phi ma. Haba tang ïathuh hi kumei kupa ba ïa shongkha shongman ba ïa sngem na to samla ruh ïathuh. Shu ïa shongkha kulmar to. Shu ïa la lep ïoh khun ïathuh pat kumei kupa la heh slur ïathih pat kumei kupa ong nga pa la ïa bakla ba uta uta. Nga la pun khun. Long kumta mynta. Mynshuwa te ka kular. Mynshuwa ka kular. Ka jutang ba ong buksen ka jutang. Mynta? Mynta pat um long shuh mynta. Shu ïa.